Shubor nakaslem jong unong san hima. Kakenhuan Menteri jong Sarkar Assam kabalai kendu mentakasngi kelasim ya karai ban kentu iki pulet ban long giba adakar hakajing pendan kami ki tiar pen mensau haki khep bagi hab ban ya tunju bat kiriu pat ba ya kani lapan banada Menteri rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma lengba karan san Twitter hadian balawai ka jingyalang Himanta ula ong rubah kekenhuan Menteri kelapan pau ka jing sngokhya halor ka jingja hakasngi ba ar hak ban riungot ki brio ki laklat bat ki wei pat kila mensau kakenhuan Menteri kelapan pau ru ya jing sngaw lam syaki bahayeng jong kini ki balaklan syuk Menteri rangba ula pentep ba ka sarkar kan kentu ya ka Justice Rumi Phukan ka bade kanong bishar ka bala syong that jong ka Guwahati High Court bakan toket halor ka jingja Mukro West Janta Hills batban pendap ya ka jing toket hapo hanriu pausngi nalor ka talarai ban IT sya ka CBI ban toket halor ka te ka ju ka jingja syuk ka kenhuan Menteri ka larai ban shnade ki kendon lani ki Standard Operating Procedures naga benta ki pulet ba kinong tray ka Tanat Forest jong ka Assam kini ki kendon kin batai ke e baki pulet bat kinong tray ka Tanat Forest kin le lada mi biang kum kite ki jingja hamukro ka sarkar kan besngo tho bat batai shai ru sha baro ki pulet ki badan hathanan halor ka e baki dei ban le hagum kite ki jingja Handai hakani ka jing pentep jong Himanta lapan pau ba ka jingja hapadeng ki pulet baki riu pat ba kelaja ha West Karbi Anglong jong ka Assam